Welcome back to my video. Te la slam kumba shibrai tamai ai ngak le video shoot. Mar nga don ha kajing pang kajing stom. Te mentang lawan phabiang ha kareka YouTube channel jonga kabala ai kerteng ba penhun thong ni te ngasco tanat at ai khublei ru ya phi nong kersan yanga na kapor chakapor te ublei un yai don rengkat bat phi kumjura ha kajing kasem gujong phi pinjo ya kamet kap koj bakhia te sach sin pat parlok ha kajing shisha ngamdei ban shna video hendrai da kajing snolem da ka benta ka imlang salang da ka benta ban ya samlem ya ka kajing snow te ngamban se menta ka sngi ngahaban le video biang na ka benta jong une uwei u pai u bala bentnam bat ben shit puk ya ki media hakini kisni te hooj parlok ban ya kan spangkine ngaku ban advice mo kendiat ngin ya kenlang ya kita aka kiba ngi la kendu ha kini ki mentan ha kini ki singi ki bla tep kini video ki ba kta shisha ya ka imlang salang jong ki pajba jong ka jela jongi te ap khndiat mo vlog ngan sa continue biang te hoj ka jingkli hangne ka ong ba hato une u pa ich u klem don khun don ksiu ne hato ne pa ich don se ki nori no sumar ba ki shalai loj ba kat ne ka arta jong u ba un mi biang sha ki resan media katno lada day ban ya kren mo let's say uba hai hasem jongi let's say ujong phi snow kumno mo parlok ba ich kadon hi kajing snow namar let's say mo da day na pleng jong ngan la nei jong phi kat ne ka arta jole pa ich kami hapshu ba undang rungbiang ha kane ka jersey jong kini ki jong kini kam san perthei te komtak jing snow junga kendiat mo te hoj parlok ba ich nakaliang jong phi ki para youtuber khamtam ru ki nokershan ki long kumi ki long pa ki hep ki barit ki balayo ban ya sakhilang ya kini ki media chphang kini ki video ki ba u pa ich ula yo ban penbir insan ya lade te hoj khamtam ki samlarang ba ki don hi ka jing snow namar kaya jing keren jong upa ich kalong yu kalong persyabat ya kiwi pat ki sanhima ki kita kiwi ki political party ki ba upa ich uklam snow tenat te hoj ya kata compare pa ich te kum ki pajba no kumno ki pajba baro ki don halaka jong jing skotnat ye la ki jong party te lada pi pa it pi skotnat ye kata ka party ki jong phiru te ai ke jing kersan ke bapura be jeng kata ka party jong phi henre waram pen ya shrut ya ki pajba hapo media lane ya ka ripat ka jaj bunreu hoi pi ong ba kane ka party WPP kade ka party ka ba don jingma te kajingkli ka kadon haki paj baru te lada kadai ka party ke badon jima kumta ki paj ba ki download se ban ai biang ki kersan ki jing ya snok tilang ya kene ka party te hadu menta to kadon hi ki jing duna handre ban ya krani kita ka ya kita ka jing piang bai lu dadong shadong ngatrai kamla ban long nomor khamtam ru kene ka party ki dang kadno snap kadang wan hagreka jela ka jongi te artat ru mo upa i ong ba kane ka party WPP kan saya lambak lai pa ba kata ka syong ha
upaj bahi nama upaj bahi ubala jet upaj bahi ubala penjob te kadai ka monjo upaj ba te te kejing advice chunga ya ki paj ba mo ngai ong ta kum ne oi ngidon hi kejing sngo lada une upai ai kata ka kitin ka balong mar persya bejia kita kino kersan jongan ka parti pipi te ngai la de ngam ong ba ngadon hakano ka liang parti dengan ong takum ne lada kadon hi kajing sngo le se mo wat la ha na wala ngamde uta uno kersan ladeng lane ngade uta uno kersan ru kadon hi kajing sole ran ken mar ki ba khamsan ki ba khamrang ba jong kaneka jela jongi te ki pen ie kata kaya nuksa kumne te kata ken kejeng suleran dengan ong kumne ba la adon hi ka we ka kentin ka ba pen ken mau yang apa ong kumne ba ngimne pen snap shu ya ki teman ki ba dai ni ngino pen snap shu ya ki yo don hi ki rurang ba ki ba pen ie kene kenti ba subuh mo lada tem bitar kini ki bala kham teman sobhangi nam nai per snap shoot but ni khen be ya ki ba kita ki expired mo expired ni shu khen mi kum ta te ngan ong kum he ba yu ni pa e ru ngan ong e phim sobha orang per snap ye kita ki ba u ni pa e u le u ni pa e pan sngo si ya upaj ba jong kale ka jela jongi kiba don ha kita ki parti kiba upa u khlem sultanat te tangkata ka jing advice jong ai ki ba te arta dru ngan ong pule ba so bha nai page ke ni ki video jong u le se pidon ka jing slow mo nai page shu wan ngin ya milai jado masih jado air no hang ha po YouTube jong aru mo le ayu le se kadon hi teng nak liang kan kap YouTube jonga kadon hi kita ki dialog ki don hi kita ki kum le kum ta hi la tip hi ki pi ki bela side page kin mo teng auto kum ta te to ngan but no hang ta teng auto kum ta ba ni no per snap ya ne pa ik so bha running out no ha ki pat ki video so bha klik no da kui video la da pio i ba une pu i side mi hapo ki media la da pisung thaj ban pe ki video jong u khnang ba kam nom pen skoi e ya ka man sim jong phi ka nom pen snow e ya ki jing bu per khat jong phi tang ka jing advice jong te nak leng jong a bangan keren kan tha e u pa i du nganas ngam snow ya hap na mar ho oi ngi la long kita ki khon ki ksu wat lang nim long kita ki ba ki khun ki su trai jong uru han rei kidang ngila adai kita ki khun jong ne ka jela kan ka jela mi khalaya te ma uro udon hang ne ha jela po mi khalaya ngiro ngidon hang ne te ngas ngis ngum ta ngidon kata ka jing respect ken te nganam kwa ban kan tha ya u pa ha kan video han rei ku kwa advice ki parlok ki ba sha yale YouTube lang kum juru ya ki pa ki samlarang ba kum juri ki pa ki klung ki samla ki balayo banya pelangi kini video jonga sobhanga kejing ya wer jonga kum tahi te don bok ba pinya don ha kamet ka bokoi bakhia ki balayo banya don rekat lang ha ka por don bok ba pin nang bha ka kamai kaji ku khuble sibon ya phi ki ba laya sha ekni video ya khane ka video jonga mo te ni sa sempat ha ki video le se pidon kana jing sem ba hakan ka video nga kham long you nga kham long experience bhaban kran hakan video te subhamap nuram tagrang don ha kamet ka ba khlam da snow poi snow khia te duai lam da banta jonga ngin sai yo lang ka ta jing ya ya trailang ha kini gisni ki ba tang sa barok mo khublai shibon